Sengnya pigi parlok nong lung kubor kolong ban pensai nakaliang gajongi beli beka mat kabakum gaseng nila mi syakmat kaniki sngi beladap ban penpau ba kajing tung yo in charge VC haput ni hu kam shimlong kat kum ki kendon dan ki an ki balabu la kalong ya kanihu act 1973 la ni ka statutes ni hu ot nakaliang jong gaseng nila tho ngila let bani kendu ya u chief rector jong university belong ru governor ujongi akaban kentu ban kerpa di u bodai ban shimkhai ni kam akaban tho syaka ministry of education ban jingsha ba hakanu ka rukom ban kumnu lapan kenya kendon jong kan nehu statutes ban thung yo tau second senior most professor ban shimti ya kam in charge VC apo nihu hadin balakut kanika samoi trekam jong shukla ubde VC katkum kajing suthu kajongi katkum kajing puli kajongi ya ki statute jong nihu ya ka act jong nihu ka kerensha ba habakut jong ka samoi trekam jong nunu VC anila da VC umla ban trekam ya ka utau VC laneka ban shimti kum in charge VC hakum kata kapor de ban ya chau senior most professor nilawat jingtip badon senior most professor u banang tre hapo ni hu nreya utau senior most professor shimla ai lane shimla IT ban bat yang kam in charge VC nrela ai pat chau utau professor SK Barik na kaliang jong seng nila mi syakmat ban tho yang tu jing tho hapo u chief rector jong university belong ru u governor jong state ba kaju kapor nila tho ru daka city personal Syau Profesor SK Barik akaba ngila dawa bat ngila ong yu ba namar ba kajing thung yo hak ban pensyong ni syuki kumuta u in charge VC kalong persya ya ka statute jong kadihu di halor kata kanong rem ni lakerpat ya u Profesor SK Barik bu udai ban resign on moral ground kajing ong kajong ni kalong bu udai ban resign on moral ground namar ba kajing thung hi u kalong in violation ya ka statute jong kadihu kehadin balami gitu khubor kila mi ka jinglet ka jongi hang te hapo ni hu ban ya kendu yang Profesor SK Barik ban IT ni city de Shimladan hapo office nilai i ya kijing pensyai ki balami na kaliang jong kita ki stakeholders ki ba ki badan ni hu ta ka ni hu ta hukum juru na kaliang jong ni usu abai dei bat kijing pensyai na kaliang jong ki bat kijing kentho khamtam e na kan ni hu ta na u president jong ni hu ta ngi mensi ban wan khma chong phik nang ba kani ka kam kanom sa umdum kinom kin lesi ki bun ki ban kren ba ki ban kentho yang ikum seng ban ong ba ni dei ban lewat bandawat jingtip lane bandaya kenjok ktin yang kita ki stakeholders ki badan hani hu shwa bangin shwa bangin shim ya kanu ka kam habai dei ba kani hu wa bantip ban keli dia luar kani kanong rimru ya kaba menta kesngi na kaliang jong seng ila de bantho sya usketri jong ka Department of Higher Education Ministry of Education jong ka sarkar India banwa jingtip na ka ministry ka baningkong balai ba ka ministry kalapan Kenya ka statute jong kanihu ka baar balai ba ka ministry la ka ministry kala wat jingtip kala wat jingmut ni no senior most professor bon shimti yang nen kam la dalong bu kentat halor kanu rem bu kentat kabala ka bangilawat jingtip no ministry kalong ba kumnu la thung yo second senior most professor bon shimti kum in charge VC haba senior most professor dang don bat kiwi ki jingwat jingtip ya ka bangilap ha lemba kami syaka Ministry of Education ngi kwa ban keren na kabasay ngi yang ban mi yang neng kam ka de namar mangir ngilong concern ya ka nihu la datang ka jing thung yo khle uban panya ya ka university kala bakla lapa kala violate lupa ya ki kendon ki baka nihu ka yang la kalong na ka nihu act la kalong ya ka nihu statutes hukum ta ter ngi mi linti kumno baki kam kinyat bet nang ni syakmat ngilong concern lada kadon kajing bakla kajing kulmar po nihu ngilong concern nama lada kulmar nihu kam kata tangi nihu kam ang fi kita lut ya ki colleges ki prepare ya ki kena school ya ki kena college ki prepare ki puli ya ki colleges ki prepare hapo jong jalan ki ba affiliate ya ladi bat kan nihu tekum ka kenduan kaba pek ya kaba kamiat jong ikon samlang himla bancu sengap habang yo i bakadon kajing bakla
hakarukom penya hakarukom thung kham tam e yo clear jong la university uban penya yang kam ngimla banden bang proses manwat yo vc ubalong yo vc permanent kan simpor lesin kan simpor riu benai kan simpor pra benai ngimtip ya kata takum kan kapor kabaka university kan nang ya lenti kibun ki exam ki kena ba kunta ter ngikwa ba haba pibu yo breu uban penya ya university bu kat kum ki kendon ki badai ban bu naman ngimkwa ba menta yo breu la dap thung pa da lenti ka kenriang ka bomdei kat kum ka lenti ngin khmi lenti banang ni sakmat yo kalong kumnu kata kar kompenya kam hapu ni hu ti habadi kini ki ngikwa ban pensai ki jongi kilang besai ngi stick ya ka statute jong kan hu ya ka at jong kan hu ya ka kompenya ka badai ban penya naman ngi so thu ba udon utau senior most professor ka kam in charge VC ka de ban le senior most professor but how by day but kini ginoilam jom kini ki bohong ilari kita important stakeholders support nihu la kalong ya kan nihu ta la kalong ya kan nihu su la da ki kwa ban ya keren ya kan ni kam ikwa ban ya pen i ya kan ya ka jong ngi long bakloi ban ya pen i ngin ya pen i ngin ya ta ya kan ni kam la da fi ong ban pen bet kumnu ngi kloi ban pen bet na kala yang ka jong ngi kwa ban ong bangi tingin stick ya ka kabadon haka statute jong kan nihu namar ngim klet ya ki por ki ba fi mi sakmat ban ya khun ya kan ni kam Profesor Arkongsdir shimla tre ban shimti ya kakam ban penya ya kan nihu hagipuan bakulmar kila ada ban khot laisin tementaru shimla tre ban shimti ya kan yakam de namar kata bal IT no how second senior most professor jok university ikwa ban shu pen pau ya baro kat kum ka jingtip ka jongi kan ni ka news report ka bami akalai khotrek jung Julai lada feedback kan ni report ka bau Professor Arkongsdir ukren uang ba. It is a fact that as per the statutory provisions of the university, the ministry should have first offered the position to me as the senior most professor. Tadi kajing tua, kajing keren kajong hakakot kubur kalai potri kapan pau syai, ba mairu iong ikubur ya kata ba kayo ka Ministry of Education kalapan Kenya ka statute. But klamdan hiru balik ong ben simti ya kakam acting VC lan in charge VC hadin baka samoy trikam kajong syukla kakut akalay hakar pun ritrik. Tikum no fin ong ba Professor Arkongsdir tre ben simti ya kakam. But sa kaway pikiran siya pang kay kabaladab. Hakapor bakulmar kanihu. Ba Professor Kunster tre ben simti ban lit panya da kanihu. Ubri ubabiang kajeng mu jeng perkat. Ubadan ke dignity. Kumnu shimti ya kakam ya kasuki ban syong kumu VC habau tau syukla hak tu kapor udang ne ta kumu VC umpat resign na kapos VC unle syong kumnu kata kasuki ban penya ya kanihu apa Ministry of Education kam simla IT kata kapor ban syong kata kasuki hila da fisngap ya kajengkren ga syong kiru kikren kiong hadin bo Professor Arkongsdir tre ban syong ban let ban syong kasuki VC namar bo syukla dan hapo ka university ki ang ilikot yo Professor Askibare Professor Askibare utre balik syong usyong tang sisngi hadin sisngi ke Ministry of Education ka ang yu mayo bor na man syong hatu kusyuki provisi uklam resign usukla udang day uvisi te manu ba ay bor ni ban syong kata kusyuki kum uvisi kat kum ka jingtip ka jongi tang sisngi uyo balik syong hang tu hadin sisngi ulaha ban yang no na kata kusyuki yo hiru ban syong kum tau in charge VC la uday tau second senior most tekani ka pen ibo Professor Arkongsdir hakipor kiba lalikot ya na so tho ya kajing sngo jong ni rong ba jong ni no hikai jong te school ba unle syong kumno ka syukila da kata ka ministry kam IT ka bor bon syong ten re hakum kani ka por pa kabaga tenya jong syukla kalakut ka arkun ritre kilatep ba kalakut ka arkun ritre kajing kri kalong pilali ong ni Professor Arkongsdir bon shimti mo ya ka post in charge VC hangte kat kum ka jengtip ka jongi shimladon namar kani ka jengkrem jong Professor Arkongsdir ka balami kalai potrik jong bulan Julai ka keren syai ba shimladon ba approach nakabantawan shimti in charge VC ka Ministry of Education kalapan Kenya ka statute tingingi suyang tang kata baka don ka jeng pen Kenya ya ka statute jong kanihu hakabala IT ya ka post in charge VC siya second senior most professor watla udon senior most professor uba dang tre uba dong long active hangte hapo nihu teka jingkeli kalong manu ba pen Kenya ka ya ka statute manu ba recommend
ya ka kerteng jong u SK Barik ban Shemti ku muta u in charge VC bat manu balapan small thu ya ka Ministry of Education ba u senior most professor tre ban Shemti ya ne kam de lor kali ka nongrem hidai ban ai ya u second senior most VC tong lada fi pule ya ka appointment ka balapha do under secretary jong ka government of India show registrar jong ka nihu ki ong ba ka visitor jong ka nihu ka approve ya ka proposal na ka bantaban hand over charge of VC kam ong bantung thamai VC lada pi ong batung yo SK Barik kumuta u VC u bathamai ka jingkali kalong ba lada kalong kumta la don si kata research and selection committee nama lada fi puli ya ka ak jong kanihu ka ong ba ka visitor kan thung ya OVC jong kanihu ka kum ka statute lada fi puli ya ka statute ko ong ban yo OVC batmai ka de bandon ka search committee ka de bandon ka search committee ka bakata ka search committee kan pha ya likely ki kerteng sya ka visitor bat ka visitor kan sajit na kita ki lain ki kerteng ban thung ku OVC kata ka baka statute ka kran ka jingkali kalong lada pi ong bala je dia uswa bun song that usukla na du ar ko artering te kala adon se kata ka panel of names yung kilaingot kita ki bri ki bala bit man shim ya kani ka post VC bala lada kalong kumta ka umut ba balay nang don kam ta ban khore pat ban jit lane ban ong ba ka visitor kan thung ni OVC bolong permanent kadang logic ayu ban ong ba thung yo VC tak hadu ban yo permanent VC kata ketika ke bo president jong ni utau ong tu si ka ba ka jing ong ka jong u kolong bala thung na du ar ko arterik jong Julai ni la da pipe ja ka appointment ong kum no ka ong ba uniu activist uniu in charge VC un Shemti ya ka kam hadin balakut ka samoy trikam jong usukla kaumut ba ka samoy trikam jong shukla ka kut ar pun retorik uniu in charge VC un Shemti ka ar pinyo trik kile khnang bantung na du ar po ar trik kat kum go jeng suthu ka jong ni kalong ba khnang ba hak ar pinyo trik omde bandan ka situation la ne ka circumstances upon ni hu ban ong ba umdan ukli jong university de halor kata kanong rem bagi thung ki penmi ya ka order ar po ar trik khnang ba hak ar pinyo trik la de bandan pa ubriu uban shong ka suki ban penyat ya ka university kata kali kebangi kwa ban pensai lor ka jingkren ka jung uban ong bala de thung lupa nama kali ka new appointment te kamdon hana ba kamdon kanu ka jingpen ken ya ka statute jo kanihu sakawai kebangi kwa ban pensai lor ka jingkren ne kini ki ar balai tli gisnam persya yusukla ngim yasha yusukla nadu kapor ban rak jingkul mar ka seng lu kala jukren ka kapor sa kapor nilai kren ya kibri ke bedai man kren habedi kajing pun kulmar jong shukla ndri kani ka kam de shukla ka de ka kam ya ka ba menta ka de sipang kajing pun khen ya ka statue ka bala thung ya second sinimus but ni kan mau to ka por ka high moral ground ka ba fifishim ko ang ba don kajing pun khen ya ka statue don kajing pun khen ya ka ak jong kani hu kajing kali ka long menta ba don ki bo ang ngi beli ngimi hadu ka arp khnai tring hadu ka lai po tring habaka Ministry of Education kala penmi ya ka order na du ka arp artring kajing sisa ngiling ngikmi lenti bom mapi ibaya kren sa pang statute pi kren sa pang ki acts pang ki ordinance mentala arsna malaisna me kajing pen kenya ka nihu act ya kajing pen kenya statute ngikmi lenti bom mapi mi sakmat ban pen I ya kani ka violation ya ka statute de namar ba phimsim lami mapi kapelong ngi bangin mi sakmat ban keli ban wat jingtep lembaga office jong lembaga office jong governor ban bu ka jingdawa khmat tung SK Barik on moral grounds udai ban resign kata ka di jingkwa jong ni tiba fin keli yang i baleng ngimi iwan pen kulmar ngim kwa ban pen kulmar ni ka jingwan ka jong i kalong ba lada don ka statute don ka act di ban yat kat kum kita kendon ndai namar ba ka serve ka interest jong nu fin suhun fin su pediang bet ka bomla ban long him dei ban klat bagi dang don segiwe ki kenuhun ki bopet perman ya kai ka baca hapuk ni hu tela tang namar ba ong bapila biang pinchu stretch ya ka pinchu interpret ya ka statute kat kum ka interest ka jong pi ta kata ta ka bomla kan man pediang ya ka bangimla hiru ban pediang delele tingi kwa ban ong ya kini ki stakeholders ya kita important stakeholders ki badan hapo nihu ka nongrim ka bakaseng ka yeng kalong ba udon usini mus professor balai la pendu ya u bunlong in charge VC hukum kani kapor kabaar balai la penkhen ya ki kendon jong ka statute jong kani hu bantung ya new in charge VC namar kat kum ki kendon kat kum ka statute
kani kajing tung kumba kalong mentah kalong persya ya kini ki an ya ki baka nihu kabut mentah ki po snam nadu bala seng ya ka bat kini ki beri ki bayaki ki bala imi Ahmad Brush kata kita stakeholders ki buju ong bat ni persya ajing penken statute ni persya ajing penken mentah ajing keli kalong pilih cai pat habau tau senior professor Arkong Sdir usah penduk ya kai bo udai ban yo bantum bung tau in charge visi jong kanihu ngija kalong ke ek ke ba baklah kata-kata ya ke ba ni kwa yo ya uni presiden jong kanihu ta bun sutu ya kata ba kai choisi nadu kitu gipor ki mensua hadu mentah ngidang don senda jong kena kuli ngidang don banyak tre kanu nu kapor bawat kinong tre po nihu kidon kam ke jengera pa jong iru na kapor sa kapor ngi julet po nihu ban ai mensi meki banyak tre lang ban kersan meki kata kari ke bangi kwa ban penpa bat ka ba lai ka don ru ka jeng keno yengi ba ngile politics ya kani kam pikum ka seng gimia don benta ba kanu seng san perthai ka bangi kren ru ka basha kinu ki isu ki bangi ngishim namar bangi yo i ba ka don ka jeng bakla habang iyo i baka don gajing bakla bantung yo ni second senior most professor kumutau VC in charge VC hani hu ngishim baka don gajing pan Kenya ki kandon jongkaan ke baka ni hu hi kelasna te ban res ya kata ka isu bo pinong ingi bangile politics kalong ke bangi melawan priang bale asi ki ba ki tep ha manu bale politics manu bade ki politician langi dei mangi ke choice ne gide kita ngibri bakano yangi ngimda don kam ban pensya ya kata but kawi kajing pensya ka bangi yo ya ka bau presiden jongkan ni hutau keren uang ba ya professor SK Barik latung nadu ka arko atrik ujulai but uang ru bakani kajing tung yo professor SK Barik kumu in charge VC kade kajing tung thmai kamde ba hand over charge na VC bu shong than kata kade kajing ong kajong u ban kamde tang jong kita ki statutory bodies ki badan hapok campus ni hu ngimne ban klet baka nihu ka kentup ru ya ki pau hajar ngut ki khna pule ki bokule hakeleng ki colleges ki badan apo Meghalaya ka kentup ya ki keme ki pa ya ki nohikai ki bahikai ki colleges ki ba fair ki ba affiliate yele di bat ka nihu ka habaja apo nihu ka khata alang ru ya baro ndei tangi ki tu ki batre apo campus lane ki ba don benta ki ba pule tang apo nihu campus te ban ong bangi ngimla ban simkam ladang yo i bakadon gajing bakla hakar kompenia ya kan ihu kalong ke bangimla ban priang kata kare ko penengkong ngini ban sutu bamangiru ngidai ki stakeholders namala daja kajing kulmar po nehu ka kulmar lut ya baro ki khamtam be ki khna puli ki bopuli ki colleges ki ba fair ki badon hang ni po Meghalaya nama kumba kalong mentahi majority la kalalong lajan baro hi ki colleges ki badan Meghalaya ki ba puli di ki phajar ngut ki na puli ki affiliate yele di hanihu balada kulmar kru kompanya nihu ka kulmar lang ya baro te kum kawai ni ki seng malang ka batre nam ta ka bahag miat kham tam be jong ki khun samla jong ka rilum khasi ba jantia ngingis ngo benginan hok ban keren habadon ke bangiyo i bakadon ke jing bakla hakar kompanya ya kanihu kabaar kajing kendo bangile politics ya kani rakam da kajing don kumu presiden jangan dihutau boong bangi jakse hakapor bakani hu ka don hapadeng ka kenrung kenrang hakapor baki yakhi ki kena puli hapun nihu lakatu husni bagi shong yakhi ni ko aban ong ya professor kema ba ka HYC ka don ki khot hakeleng ki colleges ka don ki khot wat hapo university ru bat hakajing yakhi jong ki samla puli hapo university ki khot jong seng ki lalet ban ai mensim ban ya don rengkat baki kam don kam bangin dawan ban let ai mensim ya kanu jeng yakhi bangin dapan bana la ngin dapan pau perthei baki HYC ka don hang tu ban let ban senran la ni ban ai mensim yaki ndai ki khot jong seng ki don hang tu nak keleng ki jaka nak keleng ki jaka puli ki badan ki colleges ki ba fair khap bat kumju ru napok ni hui